U Bah Ernest Mawrie, President ba rangbah ka BJP hapoh ka jylla, hynnin ka sngi u la ïa sha ka shnong Patarkhmah, kata na ka bynta ban plie ïa ka office ba thymmai jong ka party, kaba long ruh ban pynkhlaiñ ne ban pynsuk ïa ka rukom treikam ka party BJP Jirang constituency. Nalor utei u President ba rangbah ka BJP, la sakhi da ka jingdon u Bah Lee Bareh, kyrtong ka BJP na Jirang, bad u ban sa ïakhun ha kane ka election jied nongmihkhmat kaba mynta u snem, nangta u Bah Skhem B Swet, President ka BJP ha Ri Bhoi, lem bad kiwei kiwei. Nga wan hangne hapoh shnong Patarkhmah ban plie kane ka office jong ka BJP Mandal Patarkhmah, o Jirang. Te nga buh ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh ïa kane ka office, khnang ba kan dei ka office kaban ai ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong jong kane ka Jirang constituency, bad kumjuh ruh nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ka Mandal Committee jong kane ka Jirang, bad kumjuh ruh ïa u aspirant candidate uba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Te hashwa ba ngan plie, nga ai khublei lang ïa baroh kiba don lang, mynta ngin plie noh ïa kane ka office.